To ha kane ka sngi pat nga don ïa kaban ïalam biang ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei ban ai ïa ka jinghikai kaba kham kordor shuh shuh, kaba U Blei u kwah ïa kaban kren sha ngi na kane ka ktien ka jong u. Nga la dep kren shaphang ka jinghikai kaba nga ai kyrteng kumno la ithuh ïa ngi. Bad nga la kren ha ki lai sien lada ngam bakla. Bad nga ngeit ka la long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa kawei ka jinghikai kaba ngam pat ju kren ha kane ka voice message lane wat ha ka YouTube channel. Kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ka dei kaba kham kyrpang, lehse nga lah ngan ong kaba kham jylliew. Kata ka dei nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka jingai jingmut u Apostol Paul. Kane ka instruction kaba ngi ong ha ka ktien English, ka jingai jingmut ka jong u Apostol Paul ïa uwei na ki nongbud jong u, uta u dei u Timothi. Briew jong U Blei uba khraw, ba u Paul u don ka jingkyrmen kaba khraw ïa u. U thoh da ka shithi bad u ai jingmut ïa une u briew jong U Blei uba khraw, u Timothi. Ngin ïa pule ïa kane ka jingai jingmut jong u Apostol Paul. Bad nga kwah ïa phi kiba sngap ha kane ka por ba phin shim khia ïa kane kaba nga kren. Bad nga kwah ruh ba phin da sngewthuh shai ïa kaei kaba nga don ban pyni na kane ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa pule ïa kawei ka jingthoh, kata ka dei na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha u Timothi. Ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 14 bad ka dkhot, haduh ka dkhot kaba 16. U ong ïa kine ki ktien: Ïa kine kiei kiei nga thoh ha me, la nga kyrmen ba ngan wan kloi lane wan shen ha me. Hynrei lada nga tud lane lada nga pynslem, ba men tip kumno ki briew ki dei ban leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei, kaba long ka balang jong U Blei uba im, ka rijied bad ka nongrim jong ka jingshisha. Bad khlem ka jingïasaid kaba khraw, ka jingmaïan ka jong ka niam Blei, uta uba la paw ha ka doh, ba la ksan ha u Mynsiem, ba la ïohi da ki angel, ba la ïalap hapdeng ki Jentil, ba la ngeit ha ka pyrthei, ba la pdiang haneng ha ka burom. Ka dei ka jingthoh kaba khraw palat, kaba jylliew, kaba nga ngeit ka donkam ban da hikai bha ïa iwei pa iwei ïa kine ki jingthoh, ka dei kaba jrong. Phi, hangne u Apostol Paul u thoh ïa u Timothi, u ong ïa kine ki ktien: Ba lada jia ba nga slem ban wan, nga kwah ngan ai da kane ka jingai jingmut jong nga ïa me, ba men tip kumno ki briew kiba don hapoh kato ka jingshakri ki dei ban leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Phi, ngan kren bniah bha kane ka por kawei hadien kawei. Phi, haba u Apostol Paul u pynshai ïa ka balang lane ïa ka ïing mane ba ong ma ngi, u ong ïa kine ki ktien, u ong ba ki briew ki dei ban tip ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Phi, kane ka ïing jong U Blei kaba ong ha ka ïing jong U Blei, the household of God, ong kumta ka ktien English. Phi, kane ka ktien ka nga lah ban buh kumne, haba ong ka ïing jong U Blei ka mut ka balang, ka jingshakri Blei. Ka dei ban dei ka family, ka dei ban don ka longïing. Phi, u ong ki dei ban tip ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Um ong beit ha ka niam jong briew ne ha ka ïingmane jongno jongno, hynrei u ong ïa ka jingshakri Blei, ïa ka jingïaseng. U ong ba ki dei ban tip ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Nga kwah ba ngan da kham kren ïa kane ba phin dup sngewthuh namar ka dei kaba ïar ba kane. Phi i, la slem ba la da ki phew phew snem, lah ban ong noh ka la jan poi spah snem hi sha kane ka ri ka jong ngi. Ba ngi bakla ïa ka ban ïohi ïa ka dur jong ka balang. Ngi bakla ïa ka jingïohi ïa ka jingshakri Blei, ïa ka ïingmane, ïa ka mo, ïa ka jaka shakri. Ngi bakla sngewthuh. Na kylli ki briew phi leit shano, ngi ong ngi leit ïingmane, phi don balang no, hangta hangta ngi ïathuh la ka kyrteng. Bad ngi leit jingïaseng, ngi wan jingïaseng, ngi ong ngi la long Khristan, bad ngi thap bakla ïa kane ka ktien kaba u Paul u ai jingmut kaba khlaiñ bha ïa u Timothi, u ong ba ki briew ki dei ban tip ïa lade kumno ki dei ban leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Phi i, tang kata shuwa, lada phi sngewthuh ba ka jingshakri Blei ka dei ka family, ka ïing jong U Blei. Haba ong ka ïing ka mut ka longïing longsem ka jong U Blei. Ha kaba U Blei u dei U Trai jong kata ka longïing. Nga kwah ba phin sngewthuh ba lada ka balang, lada ka jingshakri Blei ka dei ka ïing, haduh katno ka khraw ba ngin sngewkmen ba ngi don la ki ïing ki sem, ngi don la ka jait, la ka khong, la ka ïing, la ki khun, la ki kti. Haduh katno ngi kmen ba ngi don la ka ïing. Hynrei ba ngin sngewthuh ruh ba ngi don sa kawei pat ka longïing kaba heh bha. Ba kata ka longïing kaba heh ka dei ka ïing ka jong U Blei, ka family ka jong U Blei. Ha kaba hangta ngi wan, bad ha kata ka jaka ngi don ki hynmen ki jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi. Ngi don ki para ki jong ngi, ngi long shipara ha kata ka ïing. Bad ngi shim ïa ka jingshakri Blei, ka jingïaseng, ba ka long ka ïing jong U Blei. Ha kaba hangta ym don ka jingbishni. Hangta ym don ka jingïapeit mat suh, ïapeit mat dong iwei ïa iwei. Hangta ym don ka jingïakren sniew. Hangta kam don satia ka jingïasngew heh, sngew khraw, sngew poh, sngew mo, sngew biang, em. Ha kata, lada phi sngewthuh ha la ka jong ka ïing, ka jia aïu ha ïing, ha ïing phi sngewthuh ha ïing. Ka jinglehrain kam don, ka jingïajngai kam don, ka jingshlur ka don hangta, ka jingshngaiñ, ka jing nadong shadong. Namar ka dei ka ïing. Kaba sngewsih mynta ba ngi la bakla ïa kane, ba ngi leit sha jingïaseng, ngi don ha jingïaseng. Teng teng ïa ka jingeh jong ngi ym don ba tip. Teng teng ïa ka jingïashem jong kito ki briew ha kato ka balang kiba don hangto, ym don hi ruh ban da ïa kit khia. Bad kito ki briew ki hap ban ïeng marwei, kaei ka jingmyntoi da phi don ha ka ïing, lada ka ïing jong phi kam ïadon lang bad phi. Kaei ka jingmyntoi lada phi don ha ïing, lada ki kmie ki kpa jong phi kim ïeng lang bad phi, ki hynmen ki para jong phi kim support lang ïa phi hapdeng ka jingeh. Lane lada ka ïing kam ïa kmen lem bad phi. Kam don jingmyntoi kata ka ïing. Bad dei na kata ka daw ki jingïaseng, u Paul haba u thoh hangne u ong, ai ba ki briew ki dei ban tip ba ki don ha ka ïing jong U Blei. Phi ka, tang kata nga kwah ba kata kan da rung, ngan ym kyrkieh ban kren ïa kata. Haduh katno kan kylla long ka jingshakri Blei kaba sngewtynnat. Lada ngi tip ba hapoh jong ka jingïaseng ngi don ki hynmen ki para, ngi don ki kmie ki kpa, ngi don ki nongïalam kiba long ki kmie ki kpa kiba shisha. Ngim don competition kumba ngi ong. Kata ka jingïakop iwei ïa iwei kam don. Kata ka jingïamok, ka jingïakren sniew iwei ïa iwei kam don. Namar shipara te, ka jinglehrain kan long ïa ka ïing hi. Ka jingjop ruh kan long ka burom ïa ka ïing hi, bad dei na kata ka daw, hapoh ka ïing ka don ka jingïeit, ka don ka jingkitkhlieh, ka don ka jing, mo, kata kaba ngi sngewtrai, ka dei ka sense of belonging, kata ka jinglong trai, ka jingsngewtrai haba phi don ha ka ïing, haba phi dei na katu ka ïing. Na kata ka daw nga kwah ba ngan pynshai ïa phi ba u Apostol Paul u sngewthuh bha ïa kata. U ong ïa u Timothy, peit ba ïoh ki briew ki shim ïa ka ïing mane, tang ka ïing mane ba ki shu leit to kum ka club. Ba ki shu leit hangto tang shisien ha ka Sunday, bad nangta dang ym tip shuh ïa ka jingim. Bad ngi shu ïakynduh shisien lano, te don lei lei kiba ïakynduh tang por Christmas. Don kiba ïakynduh tang ha ka sngi, mo, ki sngi kyrpang jingkhawai Trai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka la bakla, ka la bakla, ka la bakla, bad hangta phin ïohi ba ngi mih ki Khristan ki bym don satia ka bor, namar ngim don jingïadei ei ei para ma ngi hapoh kato ka ïing ka jong U Blei. Ngi shu kylla long ba ngi don ha ka niam, ngi shu kylla long ba ngi don ha ka balang, bad ngi shu ïa don kyrteng to. Hynrei ym da tip shano u leit, tip u la ïoh jingpynim, tip u don jingeh kumno, tip u duk, tip u riewspah, tip u ïakynduh kaei, tip, ngim da tip eh. Ngi shu kynmaw tang da ïap briew ngi shu hap ban ïaleit. Kynmaw, ka ïing mane kam dei ka jaka ha kaba ngin shu ïoh tang ban tep briew, tang ban ïoh ïathoh, tang ban ïoh ban bam jingkhawai Trai, lane ban shu thoh ba ngi dei ki Khristan. Ka jingshakri Blei, ka ïing ka jong U Blei kam dei kumta. Ka ïing jong U Blei ka dei ka jaka ha kaba ka don, mo, kumba ong ka Salm kaba 133, haduh katno ka long kaba bha bad kaba itynnad haba shipara ngi shong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka mut ka don ka jingitynnad hangta ha khmat jong U Blei haba ngi don ka jingïaieit, ka jingsngewthuh jingmut. Nga kwah ba ka jingshakri Blei kaba ngi don ka dei ban long ha kata ka rukom. Ba para ma ngi ngin ym dei ban don ka jingsngew kyrpang ïano ïano. Teng teng phin ïohi hapoh ki jingïaseng ka don ka jingsngew kyrpang para ma ki ruh. Kito ki sngew ba ngi kham kyrpang ma ngi, ngi ïaieit eh tang ma ngi, ngi create ïa ka groupism. Lane ngi pynlong ïa kato ka jingïalong la i jong i jong hapoh jong kato ka ïing ka jong U Blei. Phi, ha ïing ngan ïathuh ïa phi, lada u kpa u leh shiliang ïa ki khun, bad lada ka kmie ka leh shiliang ki khun, bad lada ki khun ki ïaieit tang arngut ne tang laingut, kim don jingïaieit ta ki, ngan ïathuh ïa phi, kato ka ïing ka dei kaba kulmar, kaba isih kato ka ïing. Nga kwah mynta ka sngi ba phin sngewthuh, haba nga kren ïa kane, nga da kren da ka jingsngewthuh balei ba u Apostol Paul u hap ban thoh da ka shithi ïa une u shakri ba kordor jong U Blei, u Timothi. U ai nyngkong ïa kane ka ktien kaba ong ka ïing jong U Blei. Phi tip u ong kumno? U ong ba kin tip kumno ki briew ki dei ban leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Sngap ba u ong kumno, u ong kaba long ka balang jong U Blei uba im. Wat leit klet, wat leit kam trai ïa ka jingshakri Blei. Don ki briew kiba leh trai khlieh hapoh ka jingïaseng. Don ki nongïalam kiba sngew ba kato ka dei ka jong ki, ki briew jong ki, kiba ngeit jong ki, kiba shim ïa ka kum kata ka rukom kumba ka long ka jong ki. Wat leit klet ïa kane ka jingshisha kaba thoh u Apostol Paul. Nyngkong eh u ong ka ïing jong U Blei, ka family. Kaba ar u ong ïa kane ka ktien, ka dei ka balang jong U Blei uba im. Lada phi sngewthuh ïa kata, kan kyrkhu ïa ka jingshakri Blei baroh kawei. Kynmaw, ka jingshakri Blei, ka balang ka dei ka balang jong U Blei uba im. Wat ju klet ïa kata. Wat ju klet ïa kata. Lada don hapdeng jong phi kiba sngap ha kane ka por, phi dei ki nongïalam hapoh ki jingshakri, hapoh ki ïing mane, hapoh ki balang kiba phi don. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, ka dei kato ka jingshakri, kato ka balang kam dei ka jong phi, ka dei ka jong U Blei uba im. Kane ka dei ka nongrim kaba nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ngi kit ha lade, ngi kam ha lade, ngi shim jingkitkhlieh ha lade, ngi leh da lade, ngam mut ban ong ba ngin ym don jingkitkhlieh, ngam mut ba ngan ong ïa phi ba ngim dei satia ïa ka ban ïaleh bha, em. Hynrei lada phi leh kumno kumno ruh, phi shu dei ki dkhot jong kato ka ïing jong U Blei. Bad kynmaw, kato ka jaka ka dei ka jong U Blei uba im. Wat nym kam trai ïa kaei kaei ruh, phin suk. Lada phi kam trai, ka dei ka jingkitkhlieh jong phi. Kynmaw, U Blei u dei U Blei uba im, u dei U Blei uba kam trai ïa kito ki briew. Kato ka jingïaseng ka dei ka jong U Blei. Thied ïa ka da ka dor ka snam kaba rem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi dei phin sngewthuh, u la pynim ïa ngi bad ngi kylla long ki khun jong U Blei. Bad baroh ka dei ka jong U Blei. Ym don mano mano ba lah ban own, ban kam, ban ong ba ka dei ka jong ngi. Don ki briew kiba pynïaid ïa ka kam jong U Blei da kaba ka leh trai khlieh. Nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka dei ka jingbym sngewthuh ïa kane kaba u thoh u Paul, u ong, wat leit klet Timothi, kumno ki briew ki dei ban tip ïa lade ban leh ha ka ïing jong U Blei, kaba long ka balang jong U Blei uba im. Ka dei ka ktien kaba sngewtynnat. Phi tip ka ktien balang, ka ktien balang. Lehse ngan pynshai biang khyndiat. Namar ngi ïohi ngi la ïa bakla mynta, katto katne ngi la ïa bakla, ngi la khlem don ba pynshai ïa phi lehse. Ka mut aïu balang. Nga ju pyrkhat ïa kane, ngam kren beiñ ruh, hynrei nga sngewkwah ba ngan pynshai. Ki bapli, ki missionary mynshuwa ki wan shane, ki wad ïa ka ktien kaba dei. Namar ki phareng mynshuwa ki la sngewthuh ïa kane, ka don ka ktien church, ka balang. Bad ynda ki wan kumto ki pyrkhat, ynda ki la wan hangtei Sohra, bad ki la sdang ïa ka ban pynlong Khristan ïa ki briew, ba kin pdiang ïa ka jingpynim lyngba U Jisu Khrist, ki la leh ka kam kaba khraw. Bad ha ka por ba ki translate ïa kane ka Bible sha ka ktien Khasi, nga nud ban ong ki la shong ban wad ïa ka ktien Khasi kaba dei. Bad ki ïohi ba kato ka jingïakynduh lang jong ki briew ka dei ka jingïalang. Bad ki ong, yn ai kyrteng kumno ïa kane ka church? Namar ynda ai da ka ktien Khasi ka jrong palat. Na kata ka daw ki kwah ban ïoh kumba long ki phareng, church, tang shi kyntien. Katba ha ka ktien Khasi ngim lah, ngim don ktien church ba ong balang. Ta ka daw namar ba ki shu ïakynduh lang kumto, lehse ki phareng ki ai kyrteng noh ïa kane ka church da ka ktien kaba ong ka balang. Lehse kane nga la ju kren, ngan pynkynmaw biang ïa phi. Ka ktien church ka jingshisha ka mut balang. Wat leh sngew ïa nga ong ïa ka ktien. Ngim lah leh ïa tang ba ka mut kumta. Ha ka ktien Khasi tynrai, nga tharai phi sngewthuh ïa ka. Lada phi ong ka balang, phi tip ka mut aïu ka balang? Ka balang ka mut ka balang hajuh. Ka balang ka mut ka balang kumto. Lada phi kren ïa kato ka um kaba don hapoh pung ne hangno hangno, phi ong kato ka um kam dei kaba tuid, ka dei ka balang hajuh, ka dei ka balang. Phi i, la shim ba ka jingïadon lang jong ki briew hapoh kato ka church ka dei ka balang. Lehse nga lah ngan ong ka la pynhiar ïa ka rukom sngewthuh jong ki briew ban ong ïa ka balang. Phi i, namar ka balang ka ktien ka dei ka bym long. Namar ka jingmut jong ka ktien church ha ka ktien English ka mut, ka wan na ka ktien Greek tynrai kaba ki ong ecclesia. Ka ktien ecclesia ka mut church ha ka ktien English. Bad ka ktien ecclesia ka mut the call out ones or the call out assembly. Ka balang ka mut ka dei kita kiba la khot noh kyrpang na ka pyrthei bad ki la ïadon ha kato ka jaka. Phi i, kaba sngewsih bha kata. Ba kine ki sngi shu ong phi don balang no? Te ngi don balang to, ngi khlem don ka jingshah khot noh. Na kata ka daw u Stephen haba u kren ha Ki Kam jong ki Apostol, haba u ïalap u ong, ka balang ha ka ri khlaw. U ong ïano? Ïa ki khun Israel kiba mih noh, kiba la khot noh kyrpang, kiba la mih noh na Egypt, ïa kito u khot ka balang ha ka ri khlaw. Namar ba ki la mih noh na Egypt. Phi i, ha kine ki sngi ki don ki briew kiba shu kha pateng. Shu kha kato ka ïing, shu long Khristan, shu ong ngi don to ka balang namar la kha hangne. Pateng la pateng. Don ruh kiba shu leit long Khristan namar ka lak lok ne u lok ne, na ka daw ba shu kwah long Khristan. Khlem da mih noh, khlem da ïohsngew ïa ka jingkhot jong ka jingkylla kaba mut ban mih noh na ka jinglong barim, na ka jinglong pyrthei, ban don ha kato ka ïing ka jong U Blei. Na kata ka daw, ynda la ai kane ka ktien balang ka la pynbakla ïa kiba bun. Wat la ngam kren beiñ ïa kata namar ki bapli, ki missionary kin ym don ktien ïa ruh da kawei. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ngi donkam ban tip ïa ka jingshisha ba u Paul u thoh hangne, u ong ka balang jong U Blei uba im. Ka church ka mut jong kita ki briew kiba la mih noh na ka jinglong barim, Ki la mad ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. Kita ki dei ki briew kiba la mih noh ki jong U Blei ba im. Haduh katno kan khraw ka jingshakri Blei. Haduh katno kiba ngeit kin kylla long kiba kham kyrpang ha kane ka pyrthei. Haduh katno ka pyrthei ka bym ngeit kan ïohi ïa ngi ki Khristan. Lada ngi sngewthuh kumta, hynrei ki ïohi ïa ngi ba ngi long Khristan, ngi shu bun tang ka numbers. Bad ngi la bun ka, ma ngan ong kumne, ka quantity, kata ka jingbun briew. Kata ka numerical growth ba ngi ong ka ktien English. Kata ka jingïabun khlieh. Katba ngi duna ka quality, ka jinglong, ka character, ka jinglong jingim. Bad dei hangta ngi khlem sngewthuh bad u Paul u da ai da ka instruction lane ka jingthoh kaba bniah bha ïa kane. Ba u ong Paul, Timothy u ong ïa kine ki ktien, nga kwah ngan thoh da ka shithi sha me. Ba ki briew ki dei ban tip ïa lade kumno ba ki dei ban leh ha ka ïing jong U Blei. Kaba long ka balang jong U Blei ba im. Phi tip ka mut ïa kane, ngan kren kham bniah ïa kane, nga kwah ngan kren ïa ka. Lada phi tip ba kam dei ka jong phi baroh, ka dei ka jong U Blei. Ba wat leit klet, kato ka balang kam dei satia ka balang jong U Blei ba ïap. Kata ka dei ka ktien kaba kham long khlaiñ, kaba kham long strong, kaba nga kren. Kato ka balang, lada ka dei shisha ba ki bangeit ki la shem ïa U Jisu Khrist bad ki la da mad shisha ïa ka bor jong ka jingïap, ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist. Kato ka dei ka balang jong U Blei ba im. Kam dei ka balang jong U Blei ba ïap. Kynmaw, ngi ki Khristan ngi khlem shakri ïa U Blei ba ïap. Ngi shakri ïa U Blei uba im. Uba mihpat, haduh ba u angel ha ka por ba U Jisu mihpat u ong ïa kito kiba leit wad ïa U Jisu ïa ka met ïap. U ong, balei phi wan wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Une u dei U Blei jong u Abraham, jong u Isak bad u Jakob, um dei U Blei jong kiba ïap, u dei U Blei jong kiba im. Bad nga duwai ha kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ba U Blei uba ong ka balang jong U Blei uba im, nga kwah ba phin tip ba uto, nga ong kumne, kito ki briew kiba don ha kato ka balang ki dei ban tip ba kane ka balang ka dei ka jong U Blei uba im. Ba lada kito ki jingleh kiba don hapoh ki long ki jingleh ba ïap, nga kwah ngan ong ïa phi, ka khlem dei satia ka jingshai kaba thikna. Lada kato ka jingshakri Blei ka dei kaba ïap, lada ka mih kaba ïap, lada ki briew ki ïap hangto hapoh, kam don ka jingshitrhem, kam don ka jinglaitluid, kam don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, kam don satia ka jingkmen, kam don satia ka bor jong U Blei, kam don ki kam bah, kam don ki kam, ki jingïalap, ki jingpynim kaba thymmai ïa ki mynsiem kiba kordor, ka khlem don ka jingkylla kaba mut kaba shisha, ki khlem don kita ki kam bah, ki jingpynkhiah, ki jingtrei ki jong U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat shu ong ba ka dei ka balang jong U Blei ba im. Hynrei kynmaw, kynmaw, ka da dei ka balang kaba phi dei phin pynpaw sha ka pyrthei ba ngi shakri ïa U Blei uba im. Bad ba kato ka jingshakri ka dei ban long kaba im. Kiba ngeit hangto ki dei ban long kiba im. Lada phi shakri ïa U Blei uba im, dei ban im lang. Hynrei kham bun ki briew ki don ki bym tip ruh ïa lade, wat tang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ki don ki bym tip wat tang ïa ka bor ka jong ka jingduwai, ki bym sngewthuh tang ïa kata ka jingkyrkhu jong ka ktien ka jong U Blei, ki bym biang jinghikai, ki bym tip ei ei ruh em, ba shu long jingïaseng kumto. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, da pyrkhat ba phi pule kane ka ktien. Ong ka dei ka balang jong U Blei ba im. Kata ka ktien ka meh ding ïa ka dohnud jong nga ba nga kren sha phi. Ngi shakri ïa U Blei uba im. Ba kano kano kaba ïap kan ym lah ban ïeng ha ka jingshakri Blei. Bad nga ainguh ïa U Blei ba haduh mynta ka sngi nga ïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei ha ka jingshakri. Hynrei nga kwah ba ngan ong ïa kane salonsar, nga kren ïa kane, nga kwah ngan ïohi ba kan don ka jingim. Kan don life ha kato ka balang. Kan dei ban don jingim. Namar ngi shakri ïa U Blei uba im. Ai kane kaba nga kren kan long ka jingmyntoi ïa phi. Ba ngin ym shakri ïa U Blei ba ju ong U Blei, U Blei, U Blei, U Blei. Ki blei ki don shibun. Hynrei phi tip ne em ïa U Blei uba im? U Blei uba pynmihpat ïa U Jisu na kiba ïap. U Blei uba pynïeng pat ïa kiba dkoh, uba pynpeit ïa ki khmat kiba matlah. uba pynïohsngew ïa kiba kyllut, uba pynïaid ïa ki briew ba pang ïap shiliang, uba pynkren ïa ba thlun, uba map ïa kiba pop, uba pyllait ïa kiba shong ksuid, uba pyndap ïa ki briew da U Mynsiem Bakhuid, bad uba ai ki ki jingai ki jong U Blei, kiba long ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, ba kato ka balang kan da kylla im, ba ki briew ka pyrthei kan ïohi ba kato ka balang ka dei ka balang jong U Blei uba im. Kata ka dei kaba nga da kwah ba ngan da kren ha kane ka por ba phi dei phin sngewthuh. Ngan pyni ïa phi kane ba ka dei ka ktien kaba khraw. Lehse ngan bteng ïa kane kumba ar lai tylli ki jingkren. Namar ka dei ka jingkren kaba donkam palat. U ong ka balang jong U Blei uba im, nga ngeit phi la sngewthuh ïa kata. Phi tip u ong kumno? U ong, sngap ngan pule, u ong ba kin tip kumno ki briew ki dei ban leh ïalade ïa ka ïing U Blei kaba long ka balang jong U Blei uba im. Sngap ba ngan ong ïa kane ka ktien, u ong ka rijied bad ka nongrim jong ka jingshisha. Haduh katno, haduh katno kata ka ktien ka khraw, ba kata ka ktien ka long kaba ym lah ba phin shu pule stet ïa ka. Kaba phi hap ban da pyrkhat bha ïa kane ka ktien. U Paul u thoh ïa kane sha u Timothi, u ong da pyrkhat bha Timothi, lada me shim ïa ka kam nongïalam. Me dei men hikai ïa ki briew kiba wan jingïaseng ha kato ka balang kaba me don. Ba kato ka dei ka ïing ka jong U Blei, ka dei ka balang jong U Blei uba im. Ba wat leit klet, ka dei ka rijied. Phi tip ka mut aïu kane? Ki rijied lane ki rishot, ka dei kaba kyrshan ïa ka ïing. Ba kato ka ïing kan ym khyllem bad kiba shong to hapoh ki dei ban long safe, ki dei ban ïoh ka jingïada. Nga kwah ngan ong ïa phi kane kaba nga pule ka dei kaba khraw palat. Phi tip haba ong ka rijied, phi dei phin sngewthuh ba ka balang ka dei kaba kyrshan ïa kiba ngeit. Haba ki don na pdeng jong ka jaka kaba tlot, haba ki don na pdeng ka jaka kaba hiar ka jinglong mynsiem, haba ki don na pdeng ka jaka kaba kim tip aïu kin leh, bad haba ki ïakhun ki ïaksaid ïa ka jingim jong ki, kim sngewthuh marwei kim lah. Hynrei ynda ki wan sha kane ka balang jong U Blei uba im, ka kyrshan ïa ka jingim jong ki ba ki lah ban ïeng, ba ka jingngeit jong ki kan ym khyllem, ba ka jingïeit jong ki ïa U Blei kan ym pjah, ba kin lah ban ïaid shakhmat, ba ki lah ban ïeng. Ka balang ka dei kaba kyrshan ïa ki briew ba don hapoh. Kam dei satia kaba shu ïeit ïa ki kumto. Ka dei ka balang kaba long ka rijied, kaba ïeng na ka bynta jong kiwei. Nga kwah ngan kren ïa kane, kane ka por. Haduh katno nga ïohsngew ngi ba leh ïa ka counselling lane kato ka jingïasyllok kaba nga leh marmet ïa ki briew man la ka Wednesday hangtai hapoh ka center ka jong ngi, Mawlai Nonglum, ha ka por 1 baje shaneng. Bad na ka jingïaphone, bad na ka jingïakren bad ki briew kiba bun ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi. Haduh katno nga sngewthuh ba ki briew kham bun hi ki dei kiba long Khristan, kiba plie, ki don ha ka jaka kaba ym don ba ïaïeng lang bad ki, ym don ba sngewthuh ïa ki, ym don ba sngewthuh ïa ka problem jong ki, ym don ba sngewthuh ruh wat ïa ka jingkwah jong ki. Kata ka dei kaba nga ïohi palat ha kine ki sngi. Ki don ki briew kiba don ka jingai na U Blei, ki don ka jingkhot na U Trai, ki don ka jingkwah ban shakri ïa U Blei, hynrei ym don ba sngewthuh ïa ki. Ki don ha ka jaka kaba kulmar, ngan ïathuh ïa phi. Bad ynda ki pyrshang ban wan sha ka jingshakri kaba ki ïadon lang, ym don ba pdiang ïa kaei kaba ki ong. Ym don hi ruh ba lah ban da long concern lane ban da sngewkhia na bynta jong ki. Te ka daw nga kren ïa kane namar ba nga shem, nga ïakynduh shibun. Ngam shu kren ïa ka. Nga ïohi haduh katno ba ki briew ki pyrshang ïa ka ban pynïeng, ban pynlong rijied da ki aiñ, da ki rukom pynïaid briew. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka ktah ïa ki bangeit kiba haba phi la bsa ïa ki, ki sngewthuh ïa ka lynti ka jong U Mynsiem jong U Blei. bad ka ïatyngkhuh bad ka jingmut jong ki, kim lah ban ïaid pyrshah ïa kata kaba ki tip. Bad haduh mynta nga ïohi ba ki khlem ïeng lang, ki khlem dei ka rijied. U Paul u thoh ïa kane, phi, u don ka jingsngewthuh ba ka balang ka dei ka rijied. U ong ka rijied lane ka dei u rijied jong kiba bun. Katno ngut ki briew kiba nga ïohi kiba ka ïing jong ki ka don ha ka jingkulmar, kiba ïa pait ïa pra, kiba don hapdeng ka jingbym ïasngewthuh jingmut, kiba don hapdeng ka duk ka kyrduh, kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, kiba don hapdeng ka jingïaleh. Katno nga ïohi ba haba ki wan sha ka jingshakri, ba haba ki ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba haba ki ïoh ïa ka jingduwai, ba haba ki ïoh ïa ka jingïaai mynsiem iwei ïa iwei, haduh katno ka kyrshan ïa ka jingim jong ki ba ki lah ban ïeng pat. Kata ka dei ka ïing jong U Blei, kata ka dei ka balang kaba shisha ka jong U Blei uba im, kaba kyrshan, kaba long u rijied, u rishot paia ïa kiba bun ki bym lah. Kiba ka don ka jingkhynñiuh, ka jingpynkhih, ka don ka jingeriong, kaba kim don jaka wat ha la ka jong ka ïing, hynrei ki don kane ka big family, ka longïing kaba heh, kaba ki lah ïa ka ban ïeng hangta ban bat na ki rijat bad ki rijied kiba don hangta, ba kin lah ban ïeng hapdeng jong ki eriong kiba bun jong ka jingim. Nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha, ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw palat, uba nga kwah ba ngan da kren bha ïa kane hapdeng jong phi. U la buh ïa ngi ïa kane ka pyrthei. Ngi don la ka jong ka jaka ban shakri ïa U Blei. Na kata ka daw nga kham kiar na kaba pyndonkam ïa ka ktien balang ha ka jingshakri. Phi tip balei? Namar la divide palat, la phiah palat ïa ki briew. La phiah palat ïa ki briew. U Paul haba u thoh ïa kane ka shithi sha u Timothi, u khlem ong kyrteng ïa ka balang jongno jongno, u ong beit ka balang jong U Blei uba im. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ba baroh kiba wan jingïaseng ha kato ka jaka, lada ki dei kiba la mih noh na ka pyrthei, kito baroh ki dei ka balang. Bad haba ki don ha kato ka longïing longsem, kito ki dei ki khun jong U Blei baroh. To ngin ym phiah ïa ki. Ym da donkam ïa nga ba ngan da khot balang. Namar U Blei um kwah ïa ngi ba ngin ïalang. U kwah ba ngin long ka jingkyrkhu, ngin ïatuid, ngin ïaid kylleng, ngin separate, ngin ïaid, ngin leit kylleng, ngin ïalap ïa ka gospel. Tangba ngi dei ban sngewthuh ba ngi don la ka jong ka longïing longsem ka jong U Blei uba im. Bad ha kata ka longïing longsem ka dei ka rishot bad ka rijied kaba ngi ïoh ïa ka jingkyrshan, ba ngin ym lei lei na ki jingeh kiba ngi ïashem ha ka jingim. Kawei pat kaba u thoh hangne, kaba lai, kaba nga sngewtynnat palat, u ong ba ki briew ki dei ban tip kumno kin leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei, kaba long ka balang jong U Blei uba im, ka rijied. Kane kan ka dei ka ktien kaba khraw palat bad ka nongrim jong ka jingshisha. Ka nongrim jong ka jingshisha. Nga kwah ïa kane ba ngan da kren kham bniah ha kane ka por. Phi i, hapoh ka jingshakri Blei, U Blei u la pynlong ïa kine ki jingshakri la la ka jong balang. Bad u kwah kaba nyngkong eh ka dei ba ngin ym don ka jingsngew ïapher para ma ngi iwei ïa iwei. Ba ngi dei ban sngewthuh lada ngi la mih noh na ka jinglong barim bad ngi la don ha kato ka jingshakri, baroh ngi dei ki khun jong U Blei. Bad phi dei ban sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha, ba haba ka balang ka dei ka nongrim jong ka jingshisha. Haba ong ka nongrim, ka mut ka dei ka foundation, ka nongrim. Kano kano ka ïing kabym don nongrim kaba skhem, kata ka ïing wat la ka itynnad, hynrei kata ka ïing ka dei kabym shngaiñ ban shong. Bad haba u Paul u pyrshang ban pynshai ïa u Timothi ba u dei ban tip ïa ka ïing jong U Blei, u ong ka dei ka rijied, bad kaba bud nangta u ong ka dei ka nongrim jong ka jingshisha. Phi i, haba ong ka nongrim jong ka jingshisha, phi dei phin tip kaei ka jingshisha. Lehse simple, ngan shu kren ïa phi hangne katba lah. Ka jingshisha number one eh ka dei U Jisu Khrist, u long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha. U Blei jong ka jingshisha, U Blei U Kpa u dei U Blei ka jingshisha, U Mynsiem Bakhuid u dei U Mynsiem jong ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei ka dei ka jingshisha. Namar ba ngam ïoh shuh shibun ka por ba ngan kren ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi, ngin sa bteng ïa ka next voice message kaban wan. Nga kwah ngan kren khyndiat namar ba nga dang ïoh por sa kumba 3-4 minit. Phi i, ha kine ki sngi ngi hap ban wan phai biang sha kane ka ktien kaba thoh u Paul. Ha lada ngi dei ban shakri U Blei ha kane ka pyrthei. Hynrei lym kumta, ka balang hi kan long kaba kynja pyrthei. Kam da don eh kaba u Soitan un sheptieng, ka shu long beit kumto. Hynrei ka balang kaba shisha ka dei ka nongrim jong ka jingshisha. Ka dei kaba don ka nongrim jong ka jingshisha. Phi i, U Jisu u long ka jingshisha. Ngin ym weng ïa kata. Kine ki sngi phin lap wat don ki briew hapoh ka pyrthei syndon, ha ka pyrthei. Wat ki Khristan kiba la ngeit ba ki don ki lynti shibun ban leit sha bneng. Sha ngan ong ïa phi, ka jingshisha kaba nyngkong ka dei, ym don mano mano ba lah ban leit sha U Blei, ong U Jisu, dei tang lyngba U Jisu Khrist u long ka lynti. Ba ngin ym dei ban tieng ban kren ïa ka jingshisha ka jong U Jisu Khrist kylleng, ban ïeng ïa ka jingshisha, ban ïaid bad ka jingshisha. Namar ka jingshisha ka dei ka jingshisha, phim lah phin tep ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan mih. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka por. U Blei ha ka jingshisha kane ka pyrthei u kwah ban pynpaw ïa ka jingshisha sha kane ka pyrthei. U dei ma u ka jingshisha. U Ïoannis u ba thoh ha ka gospel ka jong u, lynnong kaba nyngkong, u ba kren shaphang ka hukum bad ka jingaiei. Um ong tang ka jingaiei, u ong ka jingaiei bad ka jingshisha ki long da U Jisu Khrist. Te phi pule bha ïa ka Bible, wat ha ka Testament kaba rim, ba ka kren ïa ka jingisynei, ka jingisynei. U ong ka jingisynei ka jong U Blei ka khraw bad ka jingshisha jong u pateng la pateng bynriew. Bad nga kwah ba mynta ka sngi, namar ba nga hap ban pynkut noh, nga shu kwah ba ngan pyni ïa phi. Ym don jingshisha shawei pat. Lait tang U Jisu Khrist. U long ma u ka jingshisha. U shong ha khmat jong u Pilat. Kren ïa ka jingshisha, bad u Pilat u ong, kaei ka jingshisha? Markhmat u shong bad u jingshisha, u khlem lap ïa ka jingshisha. Nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew ba shakri U Blei kiba ong ngi long Khristan, kiba khlem shem ïa kane ka jingshisha, kiba khlem sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Nga kwah mynta ka sngi to ngin tip ïa kane, ba U Blei u la khot ïa ngi ba ngin shakri U Blei ha ka jaka kaba don ka nongrim jong ka jingshisha, ïa kaba ngan sa kren bha ha kane ka voice message kaban wan. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi, nga ngeit ka la long jingkyrkhu ïa phi katto katne da kane ka jingkren kaba nga ai sha phi ha kane ka por. To ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai. Ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa me, A Blei, nga wan ïa ka ban ai sha me ka burom. Namar nga kren ïa ka jingkren kaba donkam. Pynpaw, ko Trai, ïa ki briew kiba sngap, ai ka don ka jingshai ïalam ma me, A Blei. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kwah ba phin ïai sngap, ïai pynleit jingmut bad ai ba ha ka issue kaban wan phin ïohi ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. Khublei shibun.